Hello, welcome to my YouTube channel, Munca. Now, Wanra Shapi, ya kajubab, ya kitu kiba komen, balay pi snow rem hadu kata-kata, ya kajingbing ya upristun. Tang yak tang amara. Ngam snow rem ba pi bing ya upristun. Nga snow rem ba kajingbi jong kajaj benriu. Jong upat pa tang katang as ngorem ma balay nga umta haba bin nda la diap election kamud iyo kamud ba pi la diap election tar pi yakin parti biang pi hikai yu MLA ba pin ba pi hikai ba nda la diap election ru pi ice cream ru ai tang yakitu kiba support ya utu MLA lane u candidate kata kadai ka jing kai ki jong pi baleng ong ta namar ba pi haki komen ki jong aru ki ong kum tu nang ta haki pai ba ki social media ru ngas ngom kum tu tuan bun ki ba be preston ubam kum ta ma UNPP kum ta lada pikren kum ta kiway pat ki ong kumne wat num sngo party inda la dev election ki candidate ki chay ong kumta ya kitu ki MLA ki ba chay sngo party hanray ka jing hikai ka day upay ba ka jing keno ka wan ya MLA kamut ayu kane perkhat sani ba hachwa pen komen mo perkhat cispa sin kumba ong preston ro hachwa pen komen haba pi isi yu preston balay udak job balay pidak penjob ka badang diap ka MLA ta tang snem balay atau ka bidyo nga bid mga ba pun may kani ka YouTube bid mga perkat siya ada pi isi to isi ha katu kapur election wat num isi hadin jog election nang ni siya kamat ya kino ki beriu ki babing haka por bala tiap election ya kita ki beriu ngam syak telelai wadang ngeru ngam bing ya kino nomor balai ngala diap jit ya ka bala pri ngam bam syu ngam ta pidai ban ajing sneng ya ki MLA lana ki candidate kino candidate ban ajing sneng hakapor election day ban ajing sneng kapor ba la tiap job hadin bala job ngau kumtai pin ba hapor bala job ki rally dai project ki jai rally hapu jong kajla yongi handrai lada isi ya surkar balai pidang penyo ban char balai ngau kumta balai pidang penchar susu ya kanika NPP dan pi isi pe ya kata ki social media ki bapai ba kila isi kalau undai shu ban yo shin shar tang we MLA ru job shu hapo jong kaneka ri kasi jantia jongi NPP hanrei tang ka ktin hanrei ka kampat ki ya bot kebut ayu pai ba kajing bit jong pai ba buat num keren bit yu preston te ngal ong kum taking pi klem su thu ba hapo ka video ko jonga ngam thâu ya ka jing ya ka party ada PE apor election wat num hadin wat num isi apor hadin ka election to thep menta na ong ya pi to thep hakano ka party ka PE pi thep hakata hadin lada pi job ne rem uta ukan di job pi wat num bi ki wai ma amar lat ya katu ka jing bin ki jong pi la pen kala ya MLA ba kis kemru ki ai tang ya kitu ki ba kersan ya ki baduk ki babun hapu nyo ka jela jong imo tang baya kitu ki bom kersan la da klem don tang kai tin sob ying ru kam ai namar ba balai ka dei nangi pai ba perkhat ba achwa bat kuno ya MLA perkhat ba cispa sit ngai bi hanga marbai mentate ente bai ha upra lada rem lada job ru kamot
ngambing ya no ro namar ngala tiap opra tangba rem te mo subu king la da rem ngambing ya unu MLA hadin ke election ngambing namar ba ki pai ba kila ya job ki ya ya kila penjob ya kila penjob don burom kam tam nang ya plus don ta ki ya penjob don burom hadin ki ya bing te kamut ayu king. What is the meaning about that? That is the hiding meaning. That's the hidden meaning. Kata-katai ka don ke jingmut bare. Jong kito ki babing ki. Yang kita. Namar ba hababing kadai benrem. Habaya ubabing udang job. Hadin ken sabi. Kam don jingmut ko pajba yang ko bring trem. Todo perkat arsin, todo perkat laisin. Wan nombing ye MLA, wan nombing ye chief minister. Chief minister konrad sang mamta. Kam dai jong no kadai jong ko megalia. Pidai unong megalia. Kiya bing hi. Pisngo kum no yelade. Bing kiwai kiriru ngi susi. Henry ngi bing hi ngi le kum no. Kasi jong nang tang ban bing. Henry ban perkat pat dimak. No dimak. There is no brain. Just only the installment and interfere. After the election is complete. Winners. Lada isi hakapur election ko paiba nga ong typing. Wat nung isi indala deb election. Kumta. Henry nga ong susu ba? Abalay kini kibas rob hapo yung ka sorkar MDA mo. Hakipor manswa nga pulay ya katuga history yung ki MLA yung ki minister kiya sinsar tang snem asnem kila yapan klaim ka sorkar. Henry mentah ka ding sinsar yung ki garo hadu mentaro kilong kuju mensuaru ki sinsar bon snem ni mentaro kay UDP kay tiap simha hakba sinsar ki garo. Ada sinsar ki kasi la meno la klaim ka sorkar. Baik, senang nih siya kaman. Ngidei ben penjawab ya upra ke MDC penlit baro. Pencencar mawai tang daki kasi sudah. Num dei ban ya senrob beno ladangi ya dang ya senrob kemud ka jingbing ke jonga kansa urlong bat ngaong ya piru lada kapu ha arjar arpupra tangang ni arjar artusan tarai hang ni ha election MDC ngilatip hang turu ngidang duna hang tasa arjar arpupra ngidang duna mud kata kamdon jingmut ben I jij ben rio itang da kaktin kakam kamdon te kamantoy ki ndala dia kito ki ndala job ki waipat ki party kia beng ka sorkar kia bampung ta kia klub ta kia corruption ta kam don jingmut ngong ya pikum ni pijit bah hapor election tang ba ya uno bala jit la dariam ro wat nom binsu ya kitu kibala job namari kitu kibala job kidai kibala yo jing na u pai ba la de pibi nyu tu la bin u pai ba na kata kadaw nga ong sundon hang ne ong ba ka jingbi ka dai na u pai ba wat nom ong yaki MLA ka jingsneng ban bam sapru kadai nangi upay ba ka jingsneng ban pentu ru kadai nangi upay ba tapi ong kumno share ya kane aman la uway ujay ban riu kasi kara badon haka beri unyo trap kanang batip balay ki MLA kitu balay ki MLA ki corruption hapu kejala ka jongi kamdon karoy ka pa kadai ka jingsneng jongi ki pay ba kikwa ban yo ya kesan spa ya kecijar hapor batebut lada umyo ya ketatang ben lek tibur umya trek kata nang ne cek pat wat nom bicu ya katu kesan spa ya katu kecispa jong fi tiap ya ka ke parti ka bapis no bit tiap ya kata mars nuan do ne upra ka pisa kam tri kam shu hang ne ngala snu ya ro shibun ba lada ne kum kane ke jimut jing perkhat kemud ba ka kasi khara ka jongi kan sayo iya ka jingla
hadin habut hakit snem ki bersawat lada tang kaktin kemut ba kam poi cheno tang kata to ya bat ba to share kan ki video nya hadu baro uban poi lut hamman la ui breu kan ki video nya hadu kat no bat kum no kan long kan ni sa mudur ba ya kata ka kire nya kan thau cheno ka farsiano mo kan thau ba share please share wat nom bu wat nom pek tang yalade wat nom comment tang yalade namar ba phim marwai te mla ban sutu ya kata keren ke jama tang pak babun kila ban sutu wai da ka wai ka dai ne ka like ne kumta mo to share ya kan ke video jama wat nom pek tang yalade tang kata ka jama ku blai shibun ku blai cia mo